Kumshi benta ban rakhe ka lingkhu snam ba arpun riu jong ka United Democratic Party Youth Wing, menta ka singi ka UDP Youth Wing jong ka Nongpo constituency, kilalit ban no sinyang daki marbam sya ka Jakari Khunswet, jong ka Ribhoy Presbyterian Synod, ka belatip kum ka Ribhoy Presbyterian Synod Children's Home Mausentai. Lalit ban IT yakini kitiar da UMDC ka Nongpo constituency uba Balajit Rani ha ka jingdon rengkat kinong yalam ka UDP kiba kentup ya uba Michael Karhunai, ba Las Marngar, ba Bias Seliang, ba Jeffrey Kemdet nalor ki weipat. Haba keren ha kete ke jinglet no senyang uba Balajit Rani ula penpau ya ke jing sngo kumen ha ke bakum ke parti kila yo ban IT ya kete ke jing ai barit bat uba Balajit Rani ula mat pangru bakum ke parti kadon ke mensiam ban ya shimben talem ban ya kit ya ke kia ke shon jong ki pat ba ke jella kamtam ki ba mat ha pedeng ke jing jenjar bat ke kordet ha ke jing im. Na kaliang uba Balajit Rani ula kerku kerdok ru yaki hebred ki badan hapok kane ke jakasa bakin nang yo ya kamet ke bakot ke bakhya bat banang kiu syaprang haki jing puleru kumju. Synod Children's Home kabuk ene ke ying na benta ki khna kane ki hep ki berit ki jongi ki ba lasa Khunswet ki don hakane ke ying akabaki kum ke synod kala shimti ki bandri ban sumari ki bat hakane ke por na kaliang jong ka Ribhoy UDP Youth Wing ni kum kadak ke jing rakhe ke jongi ke jing dap ka ba arpendus nem jong ka parti ni wan ban ya don benta lane ban ya kemenlang bat kini ki Khunswet ki basa apo jong ne ke ying na kaliang jong ki samla jong ka parti ke jongi bat ka ju ko por ni so komen ru ban yo ban IT ya kini ki marbam na ka benta kini ki na ki ba sa hang ni ya don lang ha ne ka singi na du presiden jong ka Youth Wing ke jongi secretary jong ka parents body ke jongi bat kumju ru iba Jeffrey Kemdet balong ru ngami khamat na kaliang jong ka state Youth Wing ke jongi idon ha ka por bat kum ka parti idon ki mat ki bapher ban idon benta om tang na ka benta ka roi ka par jong ka jela ke jongi idon ru ka benta na ka benta ban pe ban khmi ru ya ki badon hapdeng jong ka jing syamlanot ki jing syamjinja bat kumta ka ne ka singi kum kadak ka jing kemen na kaliang jong ka parti ya jing dap ka ba at hendreu snem ka jong ka iwan na ka ne ka por ya ka ban IT ya kini ki tiar sa kini ki khna ki basa apo jong ne ka ying bat na kaliang ka parti ngi pha ya ki kentin ka khu kerdok ya kini ki khna ki basa hang ni ba uble no rangkat lem bat ki un ai haki ka met ka phat ka basaj ka baklan bat kumju ru ban ai ki ka jing singan ka ban sim ka jong ki ba kin la ban im ban song ban sa hang ne da ka jing kemen rangkat bat kinong ri kinong sumar hang ni ikong malai bat kiwe ki ba don ban pe ban khmi ya ki ni pha ep ya ka ne ki jing terku kerdok na kaliang ka parti ka jongi ba pren nangla ban ai ka jing syakri ka bhatam na ka benta kini ki khna ki basa hang ne pangi kermen ru ba ka ne ka children's home hang ne kan ai ka jing syakri ka bhatam na ka benta kita ki khna ki badon kam ya ka jing kersan ka jongpi bat kumju ru ban yo ya ka jing sumar ka bhatam dan na kaliang ka parti ni penpau ka jing sngongu ba ka jing sokumen ya ka ka singi ka bangi yo ban ya don benta bat pi ke publish bunkong ngai ba uble no dorong kat lem bat pi aga jing im ki jongpi ba kumju ru ya ka jing syakri ka jong